Kubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Watla kasor Nongstoiñ ga bedairu headquarter jong West Khas Hills District hakisnem gi bominshwa kadai ga wei ni githan ga bomshum la yoi ga jingdon jong jingdi punbuat kumu Drok hagaba ki bobon ki samla ki rangba bat ki wei kimshim la tip bat ngop henrei kat banang mi ki snem ki jingsne gi lanang yo ban su thit bat kumba ga long menta ki don ki samla ki bala sha te mrau bat bon ki yeng ki sem ki la pait la pra tang na ga daw jong jing su thit jong Drok habawat e gi daw bala wanra e ga Jingkyrni jong Drok ha ga ne ga sor bat kumno yo la ban rong na ga liang jong Nongstoiñ Hima lo yo ban ye kren e ki kat do kat ni ha ga ba ki la ong ba ga daw ko baning kong hi kadai gi Jingkwah mat ban tip kumno tau Drok ulong bat don ru ki bala ngop nomar ga jingdon ki kenrum kenram hi ga sam ki galong ni kaneka Jingkyrni uni Droks seselong ruga kadeka problem te sekini kita hanjuni ru ngi bagi don hi penon kam te ngaliang jungi ngi don la ya ka ENTF ka anti narcotics task force ka bai trace dom bana bangin te la kami kani Jingkyrni uni Droks iki kena samla jungi ni po Nongstoiñ menenru nginang su yo kem yu rio ba padel gini di Droks mo na kem yu ta investigation jungi na ya skman na kalian jungi ni kerpat ye samla bikin long kiba shalak bikin long kiba perman benum ngat ka jingdi ni Droks nakapor ngi awareness program through ni high awareness number especially di school di college ba idi ban long aware sepanganika adaptation ni you can te ni no na persangi mani twet mi don kami ke jarap lagi dapat senang lagi BDP ni sengentai sengang ba kami lap ni trailang mi polis bat ke ENTF tu bangin lap bangin dat di kong ke uni Droks hang dia Nongstoiñ ni ya menin dia heroin te teng kisedon ki heroin teng yo i bekam yo heroin kised yo ni ki cough syrup ki penun kam kina cough syrups kita bangin lap mentah ka message pengalaman ai nak kalian jungi ke Jingkyrpat jungi kadai ya gitu kiba pat ngop long jadi menlong kiba perman bagi dara kidon perlok teng tu ki ong mat lihat tambah tu start with the first try Jingkyrni jadi ben long kiba klanya semut khat ba kinong em kibon ki kena di bala recover na ketu di ngidi ban simi kinung sa joki ba kala kitu ri lam recover ngiru ngidi ban klan ban ong di kata de Jingkyrpat jonga ya ki kena samla bakin kinong careful mo supang ka sniu jong Droks mga tibikis ke sedang haja dia chapter pa buat hentai dan dengan daun kemudian berusuk thì kadang ni kalau ke dinglong di fina kalau ke Christianness ke Jingkwah mat ne ke bubun ke keren kabar kita di family problem ke balai pada ke peer pressure penyuhi ini kita coba fokusan ni kita kini di school of jadi kita ke kubur ke jungi ke lomba ke belengkong ke lomba jadi dengan ini ke baar ke lomba jadi dengan kentai dengan temptation ke pusat ke balai ke lomba pijing sniu ke lomba babang atau senang ke bukut ini ke lomba kuai ke lomba ke lomba ke lomba di cái lòng cả cắm nhà cả friendship cái gì friendship
Tuloy pada kebentar kalau nomor buat kita dengan jika kita Pakistan ini kita minat ya kita diseng kita kulit tinjau belai kita duai kita anggi kalau di mana tempat tu dan kita kena juga pada kalau kita ini dah kita counseling center itu kita ambil si counseling center itu buat mengira di farm kita untuk coba lawan ini kalau ya rapi dulu Korban mission kini keba ni pun keba presbyterian Nongstoiñ senang mereka bagi yang temu kalau mantai di saudong saupun yang kini ke hirian Nongstoiñ baca balyongkah baca kam keba kongsan kalau mengerap itu tiba di Drok dan dapat deh itu berdikiat tiba kini dan tak kini ke family problem dan tak kini ke abuse namun di domestic violence ini milik bawan kini semua kebongkosan kini dan counseling ia mentah dan counseling si activities kebun tu kita di Drok awareness ya lecture school ya penolong mungkin kawat ICD kini kita Drok sedih kita Drok sedih ni lah dia nambah kini mission kini lalai ada ya kini ke yang ke detox scam lalu sudah ada kena expose ni ngilap bah jadi ke detox scam kalau kita ngilap kontrol sebab sultan nak tolong bagi dan kita bala kuat ni kena ke simpang kita tolong di volunteer je ni bagi dia mesti kita ai jumbo ini tu besen umno ban manage ni dok tadi ba kita bubun ni kila bahas kila long kin naik balang kena waik wayan kata kalau ka rekam ke gini coba kongsan juga ni ka barisat tiba ngila dan haga distal ladang bakla kila dan hapok saupungat dan tiba lawan counseling tiba pun hiri kena semua Mongi kini san snem kin ru snem man shwa kana ke jingwan chung droks kana ke chaka jong ni ngin patu ju I pat ngin patu sngo res pan ta ke drok span ta ke jing di pun bu ait kini kita te hadin ka to pat ngi I ba ki khana jong I shani sa dong sa than jong I la stang yang ngop pat ka penlong ngi kum ki samla ke be trelang ka imang sa lang nam ta ki neki men ki para jong I ki bala ngop gi neki jing sniu ki ba harkom ki bala penjot di yang kesem ki bala penjot di kalong renyang jong ki bopun ki khun sama te pedeng kini ki e baro ndang la yo ban pane kendu la yo ban council gini ki para samla ngilap ba ngamong bagi dau baro kita tama ki babon ni ki dei ki ju ki ba ki sat plam ki kata ka baningkong ka dei yang asem ka dei ga jinga dei ki kmi kpa aga shongkha shongman ha ba dei ha pren ka kmi kpa lani ha jinga dei kmi kpa ba ki khon te ka dei ka ta ka we ka dau ba ki khun na ki kmi kpa kimla ban pani lani kimla ban ai ka ta ka jing sneng jing crown pa ki khun par ka jing huri hura ka ying sem ki kum ngop no nomor ba teng ka jing long jong ki kimla ban plai kita ki jing snyo jong ki shaki wei nomor ba ki le rain ba ying sem jong ki kalong ka ba kluma lani ka ba huri hura kum kita te ki ngop no gini ki jingdi ki ba ki kendu ki parlok ki ba pensngeu ki ba lada pisong that ki jing mut jing perkhat pisong that ga jing im ga ba pilong ga mut ba ki don ki kenja dawai ki bala ban penja that ya ga mensim lan ki jing mut jing perkhat kum kita te ki ngop no ki khana ma ple te sakawai ka dei kata ka ba ar ka dei ka prayer pressure ha ki jing long khamtama ka kijing long teenage mo kadon ka to kijing sngo ban kwa freedom hayeng asem ki kwa ban kadang dei ka por ba ki kwa ban yo freedom ani kata ka independent na yeng te ka toro ka de ka we ka pressure ka de ka we ba ki ngop na pedeng ki ha kijing dei parlok te
saka balai pada kadai ke balai kadai ke mentality jong ki kun samla jong isani ngilap ba hapden ke jingedi ki ke mentality jong ki kampat la kot hadu utau put bakin sutu ba ke jingma jong kini ke jingdi nomar ba ke jing stang kadai be no kwai nang ta no duma nang ta no secret te kumta ter ke jing pensngeu jong ki ba kidang long ki kaju kum kita ke jing sngeu te hapren kata ka jing bom la kot ban sngeu thu ye ke jing ma jong ni ke jing di kila kum kita na chue thu epi ka snong jong iru kala de ka wei ka bala hap lane ka bala ngop ka ne ka pot ka ba ngila sha haru laki sausnem sansnem bagi khana jong i manswa kita long ki balui ki long ki khana ki ba tibru to play ki ba don benta ki ba bun ki sport kuma ki football ki ba khamtam ga muslim te hangiru nomar ba ngide ki khun sama ki ba puli ndang ila lit puli se slong te ngila ja na snong te ngim da don su kata ka jing tip la ne ka jing ja spang snong ka thawla jong ndre ndang i dala wan pai ngilap pa ka jing kala snong ka thaw jong i kala long chuba palat but ka jing song sngan la ne ka jing don banta ki kun sama ki sport ki babun ki batay nam tak imlan salang kam don su but ilap adin ba uni u kenja jingdi uba sniu uba perlo ubala penjot ya bun ki samla na sinong jongi ngilap ularung te ngi so thu ba kadai ka mentai ngi kum ki men ki samla bangin le nam ta ki para jongi bangin nam kwa ba kan poi uput pa nginam la su ban tel akam te ngila le da ko wega boy kan long kum ka jing aiman simlam ki wegi para samla la ne ki snong ki thau mo ba ka snong jangi ka don ka jing ya trailang apreng ki khun samla kirang ba nang ta ki senglong kumi ba ki hep ki baret baro ngi sim talang baro ba ngin don ka jing kit kli nam ta ki khun samla la jong bangin mi shakmat bangin le rung haying asem jong ki ngin council mi ki nang ta ka ba kementam ka dei ba hapdeng ke jing urno jong kini ki khun samla ki bala ngop ngila la ru ban ai jam ka to ka ne ya ki khnang ba ni kwa ki ba kinlong ka nuksa nam ta ki wei para samla ka imlang salang te ka dei kata ka wei but kata ka message ka bang akwa kamtam ki para samla jong i ka dei ba pinbu ya ka thong ka jing im jong pi ba daleleru pinom dei ban kta lani pinom dei ban mat ikini kenja jingdi babu ai lani ki ka jing im ka jing at lenti jong pi ka jing im pin sa ngop bun pin se ka du bun ki parlok ki ba danglong thamai ka jing im jong pi kani ka message ka long kham tam ki para samla kini ki barang he rang san kan popli pi pinyat pinlet school pinlet class pin mi na yeng na sem pin jingai ni mei pa ka to ka de ka we ka ba pin sai kan du ki parlok ki babun nga ko apana ka message ka we ba dale le ru sobha wat kta namar ba ni nang ni snong ni la yo i la lap bat ngi le i ka jing sharkhei jong nu kunja jing di ubala penjot ki kun samla jong i te saka we ru nga kwa ban kantulem ki para samla jong ka tong ka thain jong i shani ba ngimdei pat ban nganom no igini ki para samla jong i ki bala ngop ngam kwa ip ba pin isi yaki ngam kwa ip ba pin ijli yaki ngam kwa ip ba pindon ka man sim ban jan lane ban penilem ki namar ba pitip ni ki ba layadon rangkat layadon talang begini ki para samla ki bala ngop ngilap ba kababun hi kamdei ba nganom no ba ki le da kamon na jong kala dei tang ka jingop ndre wala ka tar minom du jingkermen ngong pi la da pi i ki pitip ki tem de ban kiara ki la ne ban si ki ndre pinde ban jan la ne ban am sim la me ki ban wat ki lat kilenti kumno ban peni ye kilenti nam ta ka lawe ka ba jong ki ka i we pi we